Naga result examen secondary school leaving certificate arajar arpusan kabala penbenah ka step san tarik uyayong arajar arpusan ke St. Thomas Higher Secondary School Mairang kalabu jakab yang yeladi haka thup jongki arpho teliki kerdan ki ba shakmat kata da ka bayok khori ka kerdan ka ba shipho mat ka kerdan ka ba khatsao ka school ka balayo ka kerdan ka ba shipho lingba ke Angel Joliza Marbanyang na langste rim pendeng umyong ka balayo khor hadu sanspa 100% marks bat ka kerdan ka ba khatsao pat da ke Erin El Maulong na lo marlong pendeng umyong ka balayo khor hadu sanspa 100% marks ke Angel Marbanyang kalaya thu bakaching aimin sim ni ikmi bat kinong hikai kabala panlong yaka ban sedang ban trestom nado bas sedang jong snem bat ban penlut por hakakot kala ong bah ka jingkrek kot lada shong shipho kenta shisngi klem da pendet jingbot kamdon jingbentoy ai ruem henry lada shong pat tang shikintaru ringkat ka jing penlat jingmot kayarap shibon nakabenta ka jingpuli Ngadai bayo 10 position hakan yaka top 20 SSLC arja apsan. Te kani te kelas sedang banyaduk bang ngidang red mejengi laju pen persang banyi bangi debit ban krep bet yaka kot manaduk bang ngidang kena ngimde ban I tangi ini topik ru wala dang ile komentar ru yang kuma imsha kan yangi te kani kelak penlong yangi bangi debit ban yale ban job hakan nu ka jingale jengi te badru ka cinta citom na lade ka jingshan ya telitelan hau play kendat nambut nang thau nado ba sedang syong kelas dan kinong hikai ki e barok kelas sedang kin ban ong ba pilebit mo ban lek ba pi ikop kin ban ban poi syaka nikat kenika ban yorung haka top les te ngaru kumta ngalak sngo yo mensim kin kinong hikai ba kila ayin si menga kila ibet kin nga bangala kin ban lek ya kata te ngala sedang bang penkrena do bas sedang usnam ngala haki exam school ru ngaju wan syakmat te kala kampenso kenya ngabangan pendap mo hadiah nama bangala sedang betnya do ningkong nadu bas sedang usnam ngala sedang bang krek kot ba te haki ni ki por banga krek kot ru ngala penlut kampun por halaka kot kenang ba mo ban la ban penkrek ba ban revise pai ki topics ba pair te kenang bangala ba ban top pai ki exam kajing krekot kajing semacam kadai compare wala pisong spoken ta shi sniru wal lada pim penlajing buat ma lada pi shong tang shi kan taru lada pi penlajing buat cibun kala bentai kena benta jong pi te kajing so jonga kadai ba pi de ban penlajing mat jingmat kam palat ka kot kana ba pila ban shem kenya ki points ki ba pidan kam ban naka benta jong pi te nga yalade nga hakakote kumtelada nga ngam trekam nani ngam lek ka bun ka banga pulikote malakasngi bun banga lada nga ngam tre ai kumangala bun be bakre kot brashi sngi bate badru ngide ban tep mo kumdo ban krekot ban revise ki topics ba pair te badru ban bat segutuk kenya ka borla de hadu kat no pila ban krek ngim de ban shu pen ksan thanil de ha ka ma shong par ashi sngi tang bading la shu king saka kling la shu long kum no handai ide ban segutuk ya ka borla ja te kaburam ka jinira ni kong kale show play track and rat ba ula ay ngi barok kamat ke bakot bikia bat kamtam yang ba ula ay nga kata ka bor bangala ban pen krek ba ka benta kan ni ke exam te kamtam le ye email ki hman para ba ki bahing hasam bekila ju ai mensi menga man la kapor ki ai beten ti nga ba ngala bi mo ban le ya kan ni ngala bi ban po sha kata ka topless ngala bi ban le eki jing le ka jing em janga te nga ai kuble ki klam ka jing dan jang ki ka jing em janga kan long thli te nga kwa ban pen I kwa ban ai ka jing kuble kam tam e pladi me janga ibla ju long kom I ilong inong hikai ban kong janga ilong I paralok janga ai baro ide me I te kuble shibun mi eki baro ki ba pilale te nga kwa ro ban ai kuble nong hikai te maki ki bala hikai nga yaki om tang yaki jingpule hendra eki manners eki bangi de ban te kum ki kena skol te klam kinong hikai te ngim la hi tang ban tho yaki answer ki eru te kamtam ki nong penyat jong skol kamtam sister vice principal jengi ibalaju
ai mensim ngi man la kapor iju ong bat bang ngi de ban le be kum ta te ha ka so jonga ka jing ong jong i kum ta am kala pen kala long kum ba encourage te ngi ki khana bing ba ngi de ban le bha ngi la bat ban le mo te iju yarab ru nga haman la ki liang jo ka jing em jonga wala ka de personal matters lane haki kam ki jam jong ko school ru ilaju I'm sim bat yang bat yang i barok khana school te khamtam ru ya ki parlok janga ki wala ju ya I'm sim yang ba hot ngi shong ka juga kelas ngi yatuk khana ngi la le ngi la ya le bun ki exam ki ai jongi te ngas ngoba ka jing don jong ki hi kala pen I mesti menga banglala bit ban le bangan pas dok ni kathong te ka message ke bang ko ban ai pi barok kalong ba yai 3 minute ya 3 sitam halaka jingpuli jongpi compare wala ka haduk anu ko nuru andrai ladang itu sitam u bleta kinap anu mi yangi uya yarab yangi ubeten ti yangi te badru shania hakino hikai respect yakima baru ngaku aban ang ba lada pi ko aban job ya kandu kandu kathong yale ban nadu ba pidang kena ba kan sokanya pila da pila hem kan long kum ka habit jong pi kum lada pi ko ban krekot lada pila pen melian ban nadu ba pidang kena kan long kum ka habit jong pi ba pi ko ban krekot man la kasngi te ngaku aru kan ne baro bala pelong yang abangan pos do kan ne ke dalam baju imajungi ilaju yai yala mingi hakalenti ba ngide be ban krekot I imda ai thaningi bangin penongkam thanya ke mobile phone te ka jingle jong ikla penlong yang ba ngin nam don interest chu ken ban pedah kini ki mobile phone ki ai te kata kalong ka jing ai mesim janga ka message ngai pi barok ba pentuna ki niki screen time ki ai wat penlong distract yala de hang ni hang tai hendrai long focus ba halaka jong ka goal jong pi Ka erin el maulong kala ai ka jis ngungu i ki kime ki pa ki henmen ki para ki balalong ki nong ai men sim bat ki bala ai ru ya ka lat ya ka por ban krekon kala ong ba ka jinyu i jongka ya ka jing pas bha jong ki khna school ha ki snem ki bala dap ka ai men sim ya ka ru ban sedang ya ka jing pen kre ban yo ya ka kerdan kum ki wei pat ki bala dap ban pas ka jing pen kre jonga na ka bentak ni ka exam kalong bet ba ngidai bait ban kre bha ngidai bait ban penya jingmot bha ha ka ai ka bangi pen kre ha ka ai ka bangi le but ka wai ru ka ba ngakwa ban ong kalong bangin ju dai ban long khuslai palat ban wari palat ka ai ka bangi le te kum ju ru ladangi pen kre ngidai ru ban penya jingmot bait ya kata ka ai ka bangi pen kre ha ka jing im zonga te ka jing kre ko nga hoi ngai yo be ban krekot henrei ngam long pat ba ngan chupnya be tang ban krekot ngatrai ki kam ru ba kunju ru ngakwa ban ngasungu I me be pa tio I ba ngabun kam nga don kam ban krekot bat kim ju pen wet yang wala da wat iki henma wat ya ki pararu kim ju pen wet yang habang adang krekot ki yale ban ipor ba ki yale ban pendap maki ki kam ki bang ade ban le bat ngaru ngamshim kebu ya kata ka bakile maki ngenrai nga krekot bai habang ade ban krekot nga krekot bai bat habaki ru ki yara ban ai por nga bangan krekot ngapat ngam pele no ai nga ya kata ka por nga penyat jingmot bai haka jing krekot ya ke academic performance jonga te na do hi bangadang lai class pre-nursery hadu mentaru kabiang hi kamtam na do banga kiu no shakini ki class ki kumka class 1 shajarong class 1 hadu fo hantaru ki dang biang hi ke academic performance hoi nganam yo bait first shakmat henrai nia don be ke jing yakini hapdang jongni ki para class but kamtam ngadala kiu class 5 hantaru ngidang don ke jing yakini position te dala Porsche class 8 lelete bangila don katu class 8 class 9 ni yo I kenya ni sha influence hakini ki elders jongi ki bala khamai tam class singing yo I baki yo eka top list ya ka ai tengiru nadu class 8 class 9 class 10 ni sedang no bantrang ya kata ka ngiru ngi ong bait ba ngiru ladang kre ba ngila bait ban long kumta ki to ki bala adab hadin jongiru ki influence ni bat kilong kumba ki motivate yang ngi ba ngiru ngi
ngiru ngila baik namar ladangi penyat jimut bha ladangi krekot bha ngiru ngila baik bat kejing krekot jangaru nadu mensyuahi ngayale minot ban krek bha baik te bat jing krekot jangate porbang ngem pat don ki exam ngam da pelet buan than kumto tharai sau hadu san kenta omdai continuously tamba ni penlut kumta henry dala jan ki exam pat ni yo jingmut na isa jongi ba ni ladani la isar jongi ru iju challenge ngi ba lada piala ban pendap kata-kata kenta ngan sa pha ban lek kumta te I ong ba isa ru ngi pide ban san ba ngi yanga kanu kenta pibo lada ibu ngi ban krekot kumtu shpau kenta te I ong lada pila shpau kenta biang te lada ngila kendai kenta I ong ban krek no katwai kenta ko sngi te henry ka jing krekot kam shong haki kenta kumba la ong I perlok jangan kong ka shong be haka jing pinya jing mo jongi lada ngi pinya jing mo bhabat halor kini ka jing yo jangai kini ka resort ba bhate ning kong shap nga ai khu blai ya blai traken rat kumba I barong ite ba ujui don ringkat hi bat ni jui rap yangi haba ar nga ko ban ai khu blai I mai ba ipa ki bala ju don ringkat ban nga na du menshwa ki kim ju ong ba pi de ban yo top ba pi de ban yo shakmat ba ki shu ong nga pen krek at bala khun ngi accept ba kat ka ai ka result ka ba pi yo te ki na markta nga ko ban ai khu blai ni kong ba ar e ki ba ki la ju don kat ban nga te hakabala ngam la ban klat ya ki no hika jonga ya ki sir ya ki miss ki bala ju ya rap ya nga ya rap yang abat pesnutu bhai ki topics ki bangan mla wala dangan mla hakata kawai ngala la ban let pan jingirap na kita ki menhikai te nga ai kublai ru ki no ki bahayang bahasam kiru ki laju ai mesim yang na do menshwa hi na do bangadang shom seki class 1 seki class hadu class 5 hadu class 8 ki juang yang pi da krep bha phila be ban wan shakmat pimju dei ban bakla lentino pide ban krep bha bai pide ban let tips ni Habatin pej bha ki kishap kashap plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya